Yero itrai. Hallelujah. Para banget beek. So chisen ngada sngongo itrai. Bat ngada ai ngo yo blai. Namar ngiyo kani kapor. Ngidon kani kapor. Ban syakor ban yo sngaw. Ban pediang. Yaki kubor ke jong trai. Ki kubor ke bakan jablai. Ki kubor ke bakan jaman siam. Nga ai shublai ka buram. Nga ai syuk trai ke jingo baro. Kani kapor. Ke badan kam yang nga ke badan kam yepi. Kapor ke bakordor ngi shisha. Nga ong ipi kani kapor. Umen sim ko yo blai. U ai ka kubor u bu ka kubor ka donut janga. Ka bangadon na kani kapor. Ban pensnyo pedeng jong pi. Bat ban sam ha pedeng jong pi. Jong kani kapor ke bakanta. Ka kubor ka long syapang. Ai banginang ban yo i ladi. Ka banginang ban tip i ladi. Ka banginang ban sngaw thu i ladi. Bangilong shisha. Bapi day shisha. Kilang brod ki jong utrai Jesus Christ. Utrai Jesus Christ. Ulang ublay. Ulang usim jong jong pi. Uday unong ap lang brod ubabha. Uba syarai ka jing jonga. Uba sumar ka jing jonga. Uba da ka jing ka jonga, ka jing ka jong pi. Ngetiep bangilong ki jong Jesus Christ. Pitip ba pide ki jong Jesus Christ. Tungine puli ne ka ketien ke jong blai. Adon ka ketien jong blai hajan jong pi. Pila bani puli lang bat nga ka ne ka por ka bakenta. Kata ka dia ne ka sam. Ar polai kalanong ka dekat ka baningkang. Ki ketien ba ki ketien ki jong trai ka keren ningkong ka jing jonga. Bat ka keren ka GM ka jong pi ke bayo sngaw. Ki ba syakor. Ki ba pediang. Ha ka ne ka por ka bakenta. Ki ba ongkum ne ngam. Utrai ulong. Nong ap lang brod jonga. Nganom kerdo. Upen tia yanga. Ha ke jaka plang ki ba jarngam. Uyalam yanga. Harut ki ki ba jai. Habang puli ni ka ketien ke jong trai. Habang puson ni ka ketien ke jong play. Ngas ngau tu baka donut ka jonga. Ngas ngau skap maka te ka jing shangi out trai Jesus Christ. Bat ngas ngau eat ka te jing shangi ka jonga. Out trai Jesus Christ. Ngas ngau tu baka jing suk jong play ka tu ka donut jonga. Ka jing kemen jong play ka tu ka men sem ka jonga. Namar nga itu ialah de. Bangalong ulang berhot utrai Jesus Christ. But une utrai Jesus Christ ong ga ketien ga joblay. Uday unong ap ega GM jonga. Unong syarai ga GM jonga. Unong sumar ga GM jonga. Unong dai ga GM jonga. Unong yarap yang ya pi. Para bangai pe. Ko kilong kepang kilong kemi ki kon samla. Ken tebet syenrang. Ki be eat ki joblay. Ki kon ki basus pak ki jobtrai. Lada pi itu ilade. Ba pilong kilang brod kitra jong utrai Jesus Christ. Lada pi sngaw tu ilade. Ba pi day kilang brod ki jong utrai Jesus Christ. Lada ngi yo ilade. Lada ngi tip ilade. Kepengalong kau pilong kilang brod ki jong utrai Jesus Christ. Hakini ki si ke bangi em. Hakini ki ya ke bangi em. Nga ong ipi. Ngi de ban duai. Ngedeban kerpat yu try jongi. Ngedeban kerpat yu nunong ap lang brod ubabha. Ngedeban ong yu nu try jongi. Ngedeban ong try jisu. Ngas ngau tu nga itu ilade. Kumulang brod jong me. Lada ngasa aki plang ki bayap. Ngan bayap shisha. Lada ngasa hake plang ke bayap stai nganda suai shisha. Kumulang berot jong me. La dengan yo ban bam kita ki plang ki bajar ngam. La dengan bam tang ki plang ki bayap. La dengan bam tang ki plang ki bayap suai. Nganda yap shisha.
kini kisngi di benduai di ben ong utrai kumne. Trai Jisu. Yarap yang ah. Kum unong yalam jonga. Kum unong syarai jonga. Kum utrai jonga. Ngalong ulang berot uba suspa jonga. Yalam yang ah. Syaki pelang ke bajar ngam. Yalam yang ah. Haki pelang ke bajar ngam. Kum ulang berot jom. Ya kabangan yok ban bam. Ki pelang ki bajar ngam ki baim. Kabangan light na kajing suai. Kabangan light na kajing rai ko. Kabangan light no na kajing ring suai na kajing rai ko. Bangan yok ban bam ki pelang ki bajar ngam. Kabangan sngai, kabangan plung, kaban sngaw sun ayanga. Kumu kapten jonga. Kumu nong yalam jonga. Kumu nong syarai jonga. Kumu nong sumar jonga. Kumu nong ap jonga. Yalam yanga. Siki jakap lang ki bajar ngam. Ken men ki para. Ki be it jong belai. Jadi ben ong yo try. Jadi ben tip show try. Bau try un yalam ye pi. Bau try un yalam ye ngai pi. Sya kita ki pelang. Ki bajar ngam. Harut ki ki bajajah. Hallelujah. Ya roi try. Nga ong ye pi kini ki si ki bang em. Ki sngi ki ba ek shisha. Kapor ke bangidan. Kapor ke ba ek shisha. Ke jinglong ke bakan jaman sem. Kadang yai terkong. Kadang yai suai. Kadang yap stai. Ke jinglong ke bakan jaman sem. Ke jing em ke bakan jaman sem. Kadang yai terkong. Bat kadang yai ring suai. Bat kadang yap stai. Lam da pin kok ngok ika jialam ke jong belai. Lam da pin pendam yiradi haka jialam ke jong belai. Lada pi lada ni sakot. Haki plang ke bayap. Pin bayap shisha. Lada ni sakot. Lada ni yensa. Lada ni syongsa. Haki plang ke bayap. Ni bayap shisha. Jisu udah kuat yang IP udah mon yang IP kum kilang berat ke jauh ban yalam yang ban yalam ni pi syaka pelang ke bajar ngam syah ki pelang ki bajar ngam harut ki ki bajajai ublai udah kot yang IP lu kabangin long sisya kita ke badap renyang o Christ Jisu kabangin long kibala dak do men simakoi kabangin long kibala dak renyang ga jingai ublay da kwa yana yapi baka jingai jungi kena san kena roy baka jingai jungi bangin long kiba klein ga jingai ublay kwa engai pi bangin syakri u kat kum ka mon ke jebo. Bangin syakri u kat kum ke ba ukwa yang aye pi. Bun sin ni ki breu ni syakri u try. Ni syakri haka jingbam tip. Ngaong ipi la pi syong shit kat no ban syakri u try. Haka jingbam tip e kalanti ke jong try. Haka jingbam tip e kalanti ke jong belai. Ublay syam snubah. Syakriyo try. Noong ipidakum ni. Hagata kamon ke jong play. Ujisu unong yalam jong ajong pi. Ujisu unong ap lang brot jong ajong pi. Ujisu day kapten jong e. Uyalam ningi syano. Siki plang ke bajar ngam. Uyalam ngai pi ke bagin syakriyo kat kom kaman ke jong o. Kat kom kaman ka jengko. Ban le e kaman ka jong belai. Ban im kat kom kata kaman ka jong belai.
ban yai kat kom ka ka man ka jong blai kom ke lambrot ni dai ban komo ye ka mon unang ab lambrot ni dai ban le ka mon unang ab lambrot ni dai ban pun komo ye dai ka man ka jong uno lambrot ubam komo e ka man no blai ubam le ka man no tau no ab no sharai ka bas new te ka ab ka jing maru ka ab no ong pi dai te ka dau ye ka man ka jong blai wat kentai ki parisi bat ki rusai ki kentai ye ka man ka jong blai Lukas nyau de khat ka balai phyo ki sngo shngan bat ki sngo shngan ki sngo shong shit ban kit ite kamiam ge jong ki han roi ye ka man ka jong blai ki kentai ye ka bau blai umon ge jingem ge jong ki ye bau blai kwa ge jingem jong ki ye ka bau blai don ge jing thamu ge jingem jong ki kentai ye ka man ka jong blai ha ba ki kentai ye ka man jong blai kai ke baji ai ke ka bible ka ong ba ka ap ka jing snew ye ke ka ap ka jing mai ke kom ta ha ka por ka kan tang don man ong pi ke long pa ba ke long kami ke kon samla ken thai bat shan rang uneu jisu dei unang ap lang brot ubabha uneu jisu dei unong yelam jonga jongpi uneu jisu dei try jonga ga jongpi ni dei ke lang brot ke jong try pi dei ke lang brot ke sus pa ke jong blai to ko ngo eu jisu to ko ngo yo blai to ko ngo e ke jelam ga jong jisu ye fi haba yalami pi dau jisu haba yalami ngi dau try Jesus Christ u yalami ngi shano sike jaga plang ke bajarna u yalami ngi sike jing shakri ke ba dak do men sim koi sike jing shakri ka jing shakri ka kom ka man ka jing o ka jing shakri blai ta ka jing shakri blai ka ba shisha da ka ba tek ke kalenti ban shakri o try para banget bae habang shakri o try ka babil kum no ka ong ngai pi episode nriu de khot ka ban riu om da ka ba shakri khamat kum kinong pen singau bhai ke breu pi de ben long kum ki shakri o Chris de ben long kum ki lang brot ki jong Jesus Christ de ben long kum kita ki besus pa ki jong try Jesus Christ habang long ki besus pa ki jong try Jesus Christ bangin shakri o belai da ka bangin le ikata ka man ka jong kum nong ile ka man ka jong belai da ka bangin don ka jingkit klik ban le ka man jong blai da ka tenrai ka donut jongi ka bangi shimti da ka ban sim da ka donut da ka basngau ik da ka basngau kordor da ka bangi snau dai ban le ya ka man ka jong utrai ya ka man ka jong blai ya gm jonga bat ka gm ka jong fi haleluya ban le ka man ka jong blai nadu ka donut nadu ka man sam Jisu kum no Quran naga gospel jong Matius nyau nong de khat ka ba ar phawai om ubru baro uba ong hanga atrai unyo poi ka hima oblai hanrai tang uta balek ya ka mon uk pa ba bening tang uta balek keng ya ka mon oblai uta keng unyo rong ka hima oblai uta keng unyo pediang ika burom jong blai utakeng unyo diang yagata ka syuki boleh pengkrek na ka bantaga jeng o utakeng unyo long try snong utakeng unyo banlong utau try jong ka hima ka jong try Jesus Christ ubale ya ka mon ublai kupa ubah habeneng kat kumbalong ki jingle ki jonga ki jong pi itu ila de pi tip ila de pi snau tu ila de pi yo iru ila de pi long ki lang brot ki jong try ngilong ki lang brot ki joblai pi dei ki jong try ngilong ki jong try ni dei ki jing thau ba bahagi jong blai ki jing penlong ba bahagi jong try ngilong kita ki lingkha ki jong Jesus Christ bat ngitip ba blai try hapdeng jong e ulagi kamba haga jingem ka jong pi ki jing try ki jong blai utrai haga jem ka jong pi pio ma di ke ki jing kar khu ki jong blai pilong ki lingkha ki jong try u blai u bet ine ka khtien ka jong o hapdeng jong pi
Ladang ai jakai ka ktien ke job lai, ladang pediang ka ktien ke jong try, ladang ka ktien ke job lai, ladang nyokor ni borom ni I jaka ka sutit aga donut ke jonga ka jongpi, bat kan da yoro ba ka kandau ke baba, haba ka ktien job lai ka hab aga donut ke jingem ke jonga ka jongpi, ni pediang I, ni pediang sngoba, ni nyokor, ni kankor, ni borom ni ka ktien ke job lai, ka ktien ke job lai, kan da hab kandau baba nga ong ye pi, ka ktien ke jong try kan da yo ban sotit hagi donut jompi ka ktien jomlai ka dia ban sotit ka jingmot ka jompi ka ktien jomlai ka yo ban sotit haga jingem ka jompi ka ktien jomlai kan dalong da kata ka tit snam ka jingem ka jompi bat ka ktien ka jomlai kan dia yo ban da saisa na ka balai peusha na ka ban reu peusha bat na ka ba chispa sha kan dia yo ban saisa nga ong yepi baik kom kita kelang berat ke jomblai kom ki kon besus pa ki jomblai kom kita ki ba I ki jomblai pitip nam u jisu kai ke ba wat nanga kai ke ba wat na pi kai ke ba try u don kam nanga kai bo try u don kam na pi u try ngong pi kum ne u blai u don kam nanga na pi kolong ba kita ki so u so ki so anda try jisu unwan anda blai unwan ban wat so nanga bat napi tinggal akan dikepor ke berkenta ni ban keli ladi ni ban yo I ladi ni ban itu I ladi ni don so na ni say so na mau try Jesus Christ uwan ban wat so ublai u don kam yo so ublai u don kam nanga u don kam napi u don kam nangi ki so hatungi don so na kai ke bajiau ding lembur kai ba jiau ding lembur habu blai u yo I ba udon harut lenti udon kam so oleh ngau tan bat ulai wat ban yo so na ding lembur u syam ba ding lembur tangkis lagi ba jarngam u yo I ba ding lembur ulang tangkis tenat ke badan burom henry syam ngau ba gitu ya gitu selagi ba jarngam syam ngau ba gitu tenat ke badan burom jango henry u blai o ngadon kam yo so name ngadon kam you so nami ngawan hang ne ban wat you so nami henry blame syam ki so no ding lembur take ba jiao ding lembur u yak terkhong no nama ru blai bitar nama ru blai snausi nama ru blai krani kentin ke ba khor you ding lembur kai ban jiao nga kai ban jiao pi on no try on one on no blai on one kom ke lam berat ke jeng o kom kita ki kon ke jung o kom ke banget ke jung o kom kita ke nang bot ke jung o nga ong ye pi peshane kan mau la pi sakut ha kita ke plang ke yap pinda yap shisha la pi sakut ha kita ke plang ke yap stai pinda yap swai shisha nei te kana ko para banget be kan mau mare shaki plang ke bajarngam mare shaki plang ke bajarngam ana pi poi ke plang ke bajarngam pin yak ban bam plang bat pin sngai pin plong pin san pin ramba pin nang ban sai sa pin nang ban sai ki sa ano try unwan un syam napi ki sa un syam nanga usa kita ki sa ano try un kait sa ano try un yo kita ki sa un ong ya pi un ong yangi ale pigi shikri ki babha shika buram mukun rat jampi kata ka khumor ni ka por ka bekenta ka banga don ban sam ban pesnyau ban yato hapdeng jongpi jong ka por ka bekenta da pinang ban itu ilade ka pinang ban tip ilade ka pinang ban snow tu ilade pide ke lang brot ki joblai ngilong ke lang brot ki jong try unong ap yanga unong ap ye pi unong syaraya nga unong syaraya pi ude try Jesus Christ ni de ban ko ngoi jingalam ka jong try pide ban ko ngoi jingalam ka jong Jesus Christ ngaong ye pi le pim ko ngoi jingalam ka jong sim khoi le pim ko ngoi ka jingalam ka jong try Jesus Christ kan mau yo pin yap shisha de ka dau ko long ko ngoi ka jingalam ka jong sim khoi ko ngoi ka jingalam ka jong blai ngai pi u blai ya lam ngai pi shike plang ge ba jerngam u men sim khoi u ya lam ngai pi shike ke jaka plang ge ba jerngam u men sim khoi u ya lam ngai pi shike bangin long ge break ba rang yang o Christ Jesus
Uyala mengai pi syaka ka jinap rengyeng ga jingai. Uyala mengai pi syaka bagin long lagi breu. Gibala dap demen syebe koi. Uyala mengai pi lagi kamera gi bahaneng. Pin keren lagi telik beneng. Pin keren lagi telik penat. Pin keren lagi telik makan jam sen. Pin keren lagi kentin beneng. Pin keren lagi telik makan jam lai. Haka jing dap ka jomen syebe koi. Haka jing sensar ka jomen syebe koi. Haka jing try ka ding ka job lai. Haka jing try ka jomen syebe koi. Haka jim ka jong fi. Hallelujah. You're try. Kini kisnya ke bagi kisnya bakado. Kapor ke bakado. Ngaong yepi. Mare jika pelang ke bajarna. Wat yang sa aki pelang ke bayap stat. Wat syong sa aki lagi pelang ke bayap. Hari lepi syong sa aki pelang ke bayap. Pin om yo bam ruem. Pin yo bam ruem. Pi yap sti. Pi yap rai ko. Pi swai. Pin yap shisha. Dai tikira go ang pi. Mare sige pelang ke bajarna. Kalai. Mare kalai. Sige pelang ke bajarna. Utrai lami pi. Hakata haka jingdap ga jomen simekoi. Haka jingdap ga jong men simekoi. Uni lampi harut ki ki wa ki bajaja. Ngaong ye pi. Kini ki pelang ke bajarna. Ka thewi ka ktien ke job lai. Ka thewi ktien ke jong try. Kita ke jing bam ke bakan jaman sem. Ke jing hikai ke bakan jaman sem. Ke jing hikai ke bakan jabalai. Ke jing hikai ke bakan jabaneng. Ke jing hikai ke jing dap ke jomen sem koi. Ke jing hikai ke jing sinshar ke jomen sem koi. Ke jing hikai keren ke thalik ke ba thamai. Ke jing hikai ke bor ke joblai. Ke jing hikai ke kamba ke joblai. Ke jing hikai ke jing kar kho ke jotroi. Pin sham me ke thin ke joblai. Lalu pi sakut tengah ke niam. Lalu pi yeng sa tengah ke niam. Lalu pi ye chong sa tengah ke niam. Pin yap shisha ngaong ye pi. Rabanget be haba sekriyo try. Sekri kat kom ka mon jeng ublei mon yang ai pi. Ka bangin sekriyo kat kom ka ktien ke jeng. Kat kom ka jing keren na ka Bible na ka ktien ke jeng ublei. Ka bangin sekriyo try. Ka bangin sekriyo try. Sekri da ka jing tiap ikalenti ka jeng try. Pi tiap nem yo pat lang jeng ala penjot namar ka jing bam tiap. Yo pat lang jeng ala penjot namar kajing bam tiap. Ping bun sin ki breu ki sekriyo try. Henry ki ik. Ye kata kajing sekriyo try. Henry ki sekriyo try. Kata kajing bam tiap. Ye kajing shisha. Ha kajing bam tiap. Ye kalenti kajing try. Ha bam tiap. Ye kajing penem. Ha bam tiap. Ye kata kalenti kajing shisha. Ha bam tiap. Ye kajing penem. Ha bam tiap. Ye kata kalenti ban penpoi ki sepeneng. Ki sekri pendap niam pendap rukom kajing em kajong ki kisio ko bagian poi hapeneng. Henry yo sila syai khamat kajong try kadlong jiro kata kajing sekriyo jong yo try. Dia tidak ngong pian ka por ke bekenta. Mare sikit jika pelang ke bajar ngam. Pin syam pin yok mat. Ke jingjat thai ke pelang ke bajar ngam. Pin yok sengat pin plum. Pin hek pin san. Hake pelang ke bajar ngam. Hake pelang ke bayap stat. Hake pelang ke bayap. Pin daya chong sa daya pin yang sa hakata kajaka. Pin daya yap shisha ngong pi. Para banget be kin man ke be ke jong try Jesus Christ. Shekriyo try. Kat kom ka mon ke jebo. Kat kom ka ba uda mon yanga. Uda mon yepi. Shekriyo try. Hakata ka jing shisha. Kene kalong ka jing hikai ke belingkot ene ka por ka bekenta. Omen sim khoi ublai. Ai kene ka khobar on pisngau preng jong pi. Nangai ublai de ka khoi pi ke bayo sngau. Ublai unda pendap pi ke bayo sngau. Ublai undon ringkat lembat pi ke ba priang ne ka por ke bekenta. Ublai dang yalam pi ke por ke badang sa. Ublai dang pensyat bor dan kerusan bor pi. Ublai dang ya rap ya pi. Ublai dang sngau sun ya pi. Ublai udang yalam ya pi sikit jeka pelang ke bajar ngam. Utrai dang yalam ya pi rut ke bajajai. Oh ba pidang yai don ka jing yalam ka jomblai. Pidang yai don ka jing sensar ka jong trai. Pidang yai don ka jing ka jomblai. Pidang yai don ka jing sumar ka jong trai. Pidang yai don ka jing care ka jong trai. Pidang yai don ka jing syarai ka jong trai ka jing em ka jong ka jong pi. Haga bangi don ka jing up ka jong trai. Ngire ban syangi aga jing ram ka jomblai. Ngire ban IT lot ka jing em ka jing hablai. Ngire ban berat lot hablai baro ka jing em ka jong ni. Baka jing syangi ka jong pi om de ka spa om de ka niam om de ka jing start om de ka jing la ka jong pi. Ka jing syangi ka jong pi ka jing syangi ka jong pi kalong how do try jing you Jesus Christ ubana Nazaret. Hallelujah. Hallelujah. Ka jing syangi ka jong kalong how try Jesus Christ. Diang ka de ka kubor. Yang ngait kalong ublen de ka khoye fi. Tong ini ka por ngai kuat bantuai. Anda ka banta ka jong pi ka biyo sngau ka ba shat skor. Jong de ka por ka ba kenta. Ngan tuai na menta ka jong pi. Try Jesus. Yarap lami ki kon ki ba suspa ke jong me. Ba kelong kelang perot ke jong me. Yalami ki cika cika pelang ke bajar ngam. Yalami ki rut ke bajajai. Pendap iki demen simekhoi. Pendap iki ko try Jesus belai jonga kopa. Kata ke jingdap rengyeng ke jingai.
ai bikin long kita berap rengiang hame Jesus Christ bakat kajing syukri jangi me ko try bakan long kat kum kaman ka jong me kat kum ba me mon ni ka jing em jangi ke bagin syukri me daga bangi kok ngo ikaman ka jong me daga bangi le ikaman ka jong me daga bangi pensingau bahai kaman ka jong me daga bangi yat kat kum kaman ka jong me daga bangi kok ngo ikaman ka jong me ya rap la mengi ko try kersyan daga kti belai ka jong me pensyat boring daga kti belai ka jong me ai boring imen sim ko hameng la shangi hameng ada IT long kaman jame ka GM jangi name ko try ngada pan kene baro kerteng Jisu amen amen yero try ublen nekar kui fi unekar kui baro lang ngen sai kendo awai pat kapor anda umen sim ko try on ai ki kubor ngayo ban wan ra ban sama pedeng jong pi nam ta ka bram ka jong blai amen